Ki nongkitkam jong ka ASHA Umden PHC ha ka 28 tarik u Risaw 2021 ki la pynlong ïa ka program pynkup burom ïa ki nongïalam ba ha khmat jong ka Meghalaya ASHA Workers Union ban ithuh ïa ka jingtrei shitom bad len lade jong kitei ki nongïalam ban ïakhun ïa ki issue bapher bapher na ka bynta ka bha ka miat jong ki nongtrei ASHA jong ka jylla Meghalaya. Ki nongïalam jong ka MAWU kiba la shah pynkup burom ki kynthup ïa i Kong Mirajon Myrsing, President, i Kong Soni Kharjana, Advisor, Kong Phidaris Marbaniang, Secretary, bad i Kong Bestina Langstieh, Treasurer. Ka lyngkor kaba la pynshet ïa phi ki ASHA kiba ïeit ki jong ngi. Ka long kaba khia haduh katta katta. Ngi sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong phi kaba long kaba suk ha ki snem kiba la dep. Kiba la leit shong shadien jong ngi, ki la don shibun ki jingeh kiba ki man. Lada ngin ïoh kam ïa ki kam kiba phi la trei kum ki ASHA hapoh ka dong, hapoh ka thaiñ, hapoh ka jylla, hapoh ka ri jong ngi baroh kawei. Ki jingsiew kiba phi ïoh kim long ei ei. Naduh ba la sut la shor ïa ki ASHA ha ka ri kaba ïeit jong ngi, la sdang ban pyrkhat ba dei ban don noh ki ASHA hapoh ki shnong ki thaw ban ïarap ïa ki nongtrei jong ka Health Department. Kumno ban pynjam ïa ki shakri.